Namar gajing sapriang ke kubor halor gajing duna ke gas shed LPG hakaleng ke jela. Ke Sarkar Meghalaya hakakat artrik uleber arajar arpun rio kala pensyai pat ba bag jela kam duna ke gas bagadan kalat ke babiang ban pendap ikilong yeng long sem kumta amdan kam ban sudah booking kulmar lani ban penlong ya gajing kulmar jingmut. Menteri Berikmi ya Katanat Food and Civil Supply subak Methodius Dekar ulah penong ya kejingyalang rengkat bat ki Deputy Commissioner ki Officer Katanat bat ki he na ka Oil Marketing Companies bagentop ya ka IOCL, BPCL bat HPCL ban bisyar kur kompoi ke gas ha Meghalaya. Menteri ulah pentikna bagajela kadan ya ka LPG ke babiang tak haduk kalai pui trik ulah ber arajar arpuhun rio. Ke Sarkar kala taur ka kenhuan ban kemi ibnia apa kejingkli Chief Secretary bat ki Deputy Commissioner hagi district ban kami yodon ka jingthod akar kom same ka gas. Menteri uliya to bagani ka jing kam dai tang ha Meghalaya handai ka dai kamat ka baja habar ko kari. Namar kum ba prapo na kisispa na ka gas ba penan kam la wanlam na syabari. Ka jingkang ya ka Strait of Hormuz ha Middle East kala penthot ya ka jingwan ki jahat kit gas handai ka kubor ba bah kalong bagani lenti kala plebiang bat kum ba kandai poteli ki LPG tanker kila sedang manyat. Namar ka jing na jing dawa ki pat ba ki ba shule booking ka sarkar kala penklai ke rukam ban booking. Tadu mentah ki pat ba ki la ban booking gas temai tang hadian arpsan sngi balayo cylinder berim kata ha jaka arpu sngi kumajulong menshwa. Kador jong ka gas domestik kala kiau ha ka nyu tri uluber na ka khandai spa arpo syaka khandai spa prapo tungka. Kador baro ka bagi pat ba ki dibensiu kalong si hajar san tungka. Barkani ka arpsan tengah ke Batam kadi ke belum menjurlang nak bentak kithan luam kumbalong nagalan bat Meghalaya. Ke Sarkar ke pensyai barkani ka arpsan tengah kamdai ke bagi nong samgas kedi mendawa haki jingkang yang jugi beriu. Dai kedai ke belum penisok lupa ha ke dor jong ke Sarkar. Namar ke jingbun palat ke belak booking ha ke juk kepor ki sistem IVRS bat miss call kila ban dan ke jingthut. Bak Sarkar ka kentu ki pat ba ban pedan kam di giwai kilat kum ka phone pay lan giwai ki digital app ban le ke booking ya ke gas LPG. Menteri ulama hamru baladan ki bale bean kum ke jingtiet bean ki gas cylinder ke Sarkar kan pensyutab teng ki hapokaan Essential Commodities Act. So it has been raised by, for in case of domestic, it's 60 rupees from 920 to 980 plus 25. That is home delivery, door to door delivery. Why is that? Why was the increase? The increase is due to this geopolitical scenario of the war that is going on. So, we just carry orders here, whatever has been instructed by the oil companies, that it usually comes at midnight, that this is the price change. But this 25 rupees, why should be consumer should pay? No, It was included in the. this is a built in. It will be paid by yourself, no, not the consumer. No, this is built in. Right from the very outset, right from 1982, it's already there. This is a special hill cottage in the hilly region. Yung ketika Department Food and Civil Supply lengkat berarti officer na po IOCL ni don ka review meeting nam tabang ini pet ya ka jing don kam ya kini ki gas cylinder lan ya kini ki LPG mara kini ki singi menin mensi ka don ka jing pensungaw haki katok ani ki benta ba ki katok ani ki benta ba ong baka de ka duna ka supply ki don ki pet ba kelas dang ban korek ba don ki pet ba kelas ban ki puslai. Jadi minggu lalu yang kami ke meeting mening ada review bahan adong sedang dekat bagi district bagi DC ki district repair dekat bagi nak kena jong kini company ke supply ke gas cylinder jong ke IOCL kini ke BPCL bat kini ke HPCL tu. Jadi ba ni kuat ban pun sungau sikit ba kimdai ban tiang bat kimdai ban korek ban yabuk plumar ya ke cylinder. Haduk kat mentah nak kalian jong ka government ka penting kenapa ki ka stok ka biang haduk kat kini kisi te kim de ban kuslai kim de ban ke korek bat nak kalian nak kapor ngila ambu ki committee repair kadon ko ka state level state monitoring committee ba head the chief secretary kadon ba ki district committee ba head lang ba ki district commissioner apa ki district repair ban pet ya kacing biang ya ke jing supply jong ki LPG ba jong ki gas cylinder ting ke pat iki pat ba lang ba jong pi ki media house ba pin pon poilem ya ke kubor ba
kim dei ban ting kim dei ban ka ban smith bat kim dei ban su ya book ko plumar nomor bala da phile book plumar pade hangta kan sa nang le sai jaka bakan piang kan sa mi pate ki chungduna but leng ba jok ping ikwar ban karpat ya ki sap ya ki agency ba pair ba supply ya ki cylinder ba phim dei ban stang le se ban buri ya ki cylinder la ne pipin peduna ka supply ya ki ki ba pin supply hok kumba ka de ban lo ala se ki bong ba ki pengi on ki hoarding ki ba hoarding la ne ki ba stock no ya ki cylinder la ne ki supply shu but ki stang le se ban pen kiu le se kita ban pen kiu ya ki dore ki ni kita ro tena kaliang jong ka tanat jong ka sarkar lengba jong ki district administration ngila dap tha ya ki bakin pet ya ki ne ba kanum jia kom ta peladon kita ki ba jia kom kita ki strict action ngin sa sim na kaliang jong ki district administration